Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA Kamau Senram constituency uba HM Shangpliang ralit ban I MCM yuginohikai ad hoc kibidang bateng mansakmit ha additional secretariat kabala long mentara singisat jan. Ha kani ga jinglet I MCM ulayo banya phliu jingmut bat kinong yalam kinong hikai ad hoc kibadan ha kalama jang Confederation of All School Teachers of Meghalaya. Dakajing solem bakajing sosen ya gini ginohikai kibalawan hangne kibala syong haka ni ka jaka mentala kat nusngi lawan ban pensolem ya kajing dawa ka jong kini ginohikai jong ini ki ad hoc teachers ngalayo ban ya beliau jimut lang bat u presiden bat kinong kikam jong kani ka seng jong ki ban masung thu ba kajing dawa ka dei baki dawa ka enhancement khatra hajar ya ka tulok ban penkiu nalor ya ka baki ki yo menta baki yo sak khatra hajar but nalor kata ki dawa de ya ka 5% increment ya ka tulok jongki ka baki de ban yo man usnem ni sotu na u presiden bu ong bat nakaliang ka sarkar ki kle khot ka jingelang bat ki la kular ba ki kinle ya ka kam kin ai ka ka diram dengaro nga pensolem ong yaking ong balada sisa ka sarkar ka snap ya ka jingdawa de nakai kalabiang kada ka sarkar kadang kelah ya ka jing perkat jongki dane ka sarkar kam consider ya kita ki jingdawa jongki ni de ngiro ngin sami lang ban kershan ya ka jingdawa jongki ni ginohikai bat nakaliang jonga kumunong mikhamat ngandang ya chakmat banbo ya ka sur jong kini ginohikai hakmat ka sarkar hi kene ka demand jong kini ginohikai kalane nadu ar hajar khat khandai ki den nadu ar hajar khat khandai ngimla ban susu ke ka daw ba ka sarkar ka susnap adu u president uang ba nakaliang jongki kilalet banwa ya ka file po secretariat kim sumlap de kila hap ai biang ya ka city sa sisen pat ban pentelun ya ka file de kata kalong ka attitude jo ka sarkar ba kam snap bat kam buram ya kini hikai de lada sisa ka sarkar kalong serius bakan le ni ka kam nadu ar hajar khat khandai haba kini kila libo ya ka kot jang kata ka jingdawa ba kata ka diman kay ka daw ba ka sarkar kam sumle ai bat kay ka daw ba kata ka city ka bagliggo ka suja la ka ja naka file hapo secretariat te namar kata kini ki parlok no hikai baro ki snodiaw ya ka attitude jong ka sarkar ba lumda ki wan kumni ban syong hapo surok lese ka sarkar kam sumpit mat bat kam sumlas ngap